Halo, pet ba baru pet kini kitrak ki paket mau sha Bangladesh. Pini iru ba kilum kiwa ki jaka ki baitanat jongkari kasi la sha penjulor sha pendu la sha pempra tang namar badan kita ki kwan shimet ki ba kham kodor kapisa ban ya kajing itanat jongkamai marian. Pet kini kilum pet kano kajing itanat jong ki menshua merta kilas ni udurlot kini kilum kiwa menshua no kajing tenat jong kini kiklau jong kini kilum don kidieng don kisiet udieng ko mangitep udah ba ai oksigen yang ki brio te namar mangi ki brio klem oksigen ngim la ban em don ru kini ki plang ki betanat ki bejer ngam de mentapet kila level baro namar kini baro ditang namar ba kajing don jong kini ki kwan chimet kari kasi ko mangitep dari kari kawa itnat bah kami mariang bat lingba kan ni gaji tanat jongka shibun ba kaji mentoy ngiyo naka kibriu kibam klem jam hiyo ban kamai lingba kan ni ka jing tanat jongka mai mariang ndrei habala don pat kibriu kiba kham lalot kibam salia ban pensidur ya kata kaji tanat jongka mai mariang dia la shai andala kini kintoris keman shu di kumno kasi jongi kin yo pisa kumno kini kasi jongi kin yo ban pendapan biang ya kajinon kam kayang kasem joki te ngalingo kawai ba nakaliang jong sarkar balai ka shupet kai balai kam shim action aa ka dei ban lei ai ka dei ban dan ka jing skokya ya ka mariang tamba ngisosi ba ka sarkar ka klam lei kajala kajongiru kade kajaka kabarang bun kilum haba ngila ban penkam ya karu hakaban rep ban riang handrei haba kilum kiwa gila sha penjulor kungi ti hakanu kadur ngila ban rep ban riang shu ti kasapoi kapor ba kalong kon rajing e yakni kinong rep bapli ki haban shu shane abai hakata ka bam kadi nabar ti patkani rukan wan ra jingma namar batang teng ha ka bam kadi karem na bar ni hamban balsing hamban thiet ya ka bat maladak karem te kan keta hi kai mo ya kayo akot pet ba api khatam duk usuk ti kani kala kan wan ra sha ka ka ba snil po ka jala jungi ti kala pan kibun ba kajing keta mo ladangi leben ya kamar yang mo komunitek ni apa ki khatam ki puli kan ka science kita bahaya kata kapenta kini ka ki penjulor ki pensniu dur ya ka ki ki do de kan pelong ki do kharo bakin du jaj de pelong ki sim bakin du jaj pelong ki merat ki ban ki ban pen khoi ya ni ka mariang ro bakin du jaj ti ha kapahadu kan sapoi kapor ba lese ba kan sa thau jing pang kalai ngi kibriu but kata kapor te kan sapoi lu kata kanem snio but ka khlam nani ke ka jing pang ka ba ngimla ban tip ke la se ka ba jor ba te ka ban pelong ru lese ba ke ban ri jungi kan du jaj ru la ban poi lu tau pur ru te kalau ada kapor yang ni i paiba bangin sutu bangin nang ban kuno ban bisar kuno ban jet ya kinong sinsar jongi ki sarkar ide ban jet is kinong sinsar ki bab ki perkhat amta ka bha kamiat jongi omde ki sarkar ne ki brio ki basinsar ki perkhat tek tam tang namta ka mentoi shmet joki marhaba khadu de mangi hi ban ma chinge kina margin ye ramaki nama baki kidan ke pisah tingka kelawan pet cawai pat kari cawai pat kajelaru dari mangi pat chanungin pet na ingin yo pisah bangin pet te kade kapor yang ini bangin perkat temai no hau kani kasian bangin pisar bhai kino ki political party bangin dei banjet aji start nyen pan aji start oblay nama de oblay ban ai kata aji start simpang ini te tangkan shwa video kama aku akan mentan dari patkan saya kan show akini kikis ni masawan te kulishibun